Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentara sengi kilong. Sedang kelumpung sandur ya kalawai ki Samla lut haskul Saint Claret Ampati. Kershan sekakyang nangba Students Union ya kan NEHU ra usama Steve Jylla ya kan nam Best Dancer kari India. Ban kerpat ke HYC krang ya kipat ba bat nongshong yo bandeng. Bamata ini Peit ki Khubor ki ba kambnya. Meghalaya Institute of Governance MIG kelas sedang ya lumpung ban sandur ya lawai ki Samla lut building young leaders empowering adolescent boys and girls with transformational life skills Saint Claret Higher Secondary School Ampati Southwest Garo Hills haga khatway tarik Naiwieng kajing thumu jong kane kalumpung kalong ban wanra ya kajing adai bahajan bha hapedeng kinong hikai ki khana school bat ki reu shampang ki bala pentebet ban yarap ya ki Samla lut habaro ki liang ban poi shakathong ha kajing em jong ki ka Crystal Ripanchi and Sangma BDO beta sing CNRD block kalalong ka kongsan baru Topush CH Marak State Education Officer Tura kumusembut kongsan ya kajingalang la penyat ka Kong Jun Hanafa Warba Program Coordinator MIG kani kelumpung sandur ya kalawai ki Samla lut ka ajing hikai ning kong ya kinong hikai bakin long kinong kedau lenti ya kajing em bat kalawai jeng ki Samla lut halor ki phang ki bayadei kumno bantip syai ya lade bandon kajing klan mensim halade kumno banyak keren ya khana para brio kumno ban shem ya karai ban long ki bas camp triang kamon ban tip syai ya la kajing pher kentei shenrang ban le khu le suba ya lade bat ya kayeng kasam bat kumno banyak keren bat ya mirjing mut bat ki brio ki bala kham he khamsan kinong hikai ki batai bat pensyai ya kini ki phang haki kamra school Hadian kata ki ailad ki khna school ban batai bat ban yatai hakmat ki para khna ha kajingdon lang kinong hikai kane ka rukom ai jing hikai ka kentiu ya ka bor perkhat ka ple ya ki phang ba ki Samla lut ban yo ijngai bat ban bo e ka thong ha ka jingem jangki kinong hikai man kapor ki bo de ni ki Samla lut ban ngam jeliu ha ki ni ki phang jingtep khnang ba kinang yar ka jingnang jingtep kani kelumpung hikai haka khatway tarik kalawan ra ya kajing shongshit haka ba ki Samla lut kila shimbenta klem kanu kajing le ran ni jing sngurit ban batai ban kren ya kitei ki subject hakmat ki para Samla lut kinong penyat kila yu isyai kedar bakani ka program kala long shisha ka ba job bat ka ba ajing kermen haka ni kasni sedang ya kelumpung Yes, I can see a few hands raised. How many of you would like to be a musician? Yeah, I can see some hands being raised. Maybe a YouTuber? Yes, of course. This initiative has greatly enriched not only our students but also as our educators. During the 3 days training session, we learned different kind of topics, activities, and also we did Zumba dance, which one was my favorite because we relaxed and enjoyed. Kijing kershan nagabenta kajing ya ki kan NEHU ban wengno ya Vice Chancellor PS Shukla na kashuki haskul ba NEHU kilanang tuit na kiway pat kislem puli nagathan syate lamingi kari India. Haka khatway tarik ke President joka kyang nangba Government College Students Union ke Samla napi sabet latam kalawan NEHU ban penbena pat ba ya ka jingkershan jongka ya ka jing ya ki kan NEHU ban dawa hiar shukino ya u Professor PS Shukla na kakam Vice Chancellor jongka school ba NEHU kani kanong yalam jo ki Samla puli na KNG CSU kala penrem jur ya ka jingle menti ban jingle bampatiau u Vice Chancellor ya ki jing dawa jo ka NEHU ban penbiang ya ki jingdon kam jo ki Samla puli hakani ka school ba hagaju kapor ki jinge ki Samla puli ha NEHU tura campus kila nangjur hakaba ki Samla puli kila khang tala ya ki kherdop jong kani ka campus
Ting junga kadai kana fi sabat latam ngiwan na ka kyang nang ba government college student union kadai ka president jong ka kyang nang ba government college student union mo ngiwan ang ni ban ai ka jing support nagta ki mo ki NEHU student union ka KSU khasinews student union kani man ai jing kasyan ki bagni ka movement ka jong ki ban ai ki jing support nagta kani mo te ngaru nga khot wer ya ki affiliate college na baru ki college ki affiliate dengan NEHU akot kepat ki bikin ban man support ya ki NEHU su ya ki KSU nama ba kajing support ke jong ni lada ki yo kajing job naba kajing job ke jong ki kene kajing job ke jong movement ke jong ki kade kajing job jong ni baru ki colleges dengan kotwer ya baru ki colleges man support ya ki NEHU su ba ya ki KSU lada up we see ya kini kajing dua yang ki pura yang ki NEHU student union ki KSU in yang i percaya bagi ujian nyerap man ujian bagi hadu wada resign Samla Steve Jylla na Meghalaya ulawan ra ka nam ka burom yalade ya ka yeng ka sam bat ya ka Jylla haba ulara ya ka nam ladu ha ka lumpung ya kop shat India's Best Dancer Season 4 kabala long ha ka khatway tarik Naiwieng hanong ba Mumbai ha ka jia khun persha ya ki nong shat ba paunam jo ki wei pat ki jaka Steve Jylla ula pendam toy ya Hash Keshri Next John, Nepo, Akansha Mishra, bat Aditya Malviya, haka final jong kane ka lumpung ya kopshan. Ki busket bat khusnam na kane ka jingjob ki kentop ya ka we ka kali thamai bat ka song pisa khatsan lak tengka. Uraktim thakuria unong hikai jong Steve ulara ya ka busket san lak tengka. Ki bahying hasem ki Samla bat ki Peit ba ka Meghalaya barok ka we ki sngaw sarong ya kane ka jingjob jong Steve ya ka nam Best Dancer ha India. So man ay kulay kimi yung Steve mo, batani kan dia message yaki kimi kipa, habang kidon kasap kikun si, day man punduksa habang day man kimi yung Steve ba, itristong mo, lalu mataglen kutu hadu benda, te baki bahaya ngasem tu, habang don kikun kasap katalen, wat pende do nama kani kasap katalen kadai gawe ke employment, kadai kala aikam, bat tentu yaki palba. Jadi ya ki long kami long pa badan ki kubur ki badan sap badan talent telon bat trikam hok ki bat suki kan salong go we gelenti la aikam ajam ki bomla ban yo kerteng ru kim de ban thau ban bat ya kata namar ba ka jing ya pun jongi mentaul apo yang sasisin hakani lengba nakani ka ba job kani ka India Best Dancer menta ula along panikong ya hamni ru don bok bangin yakit bok ki ruang yang sasisin yakitu ki beri ki blabo ke jing duai ki blapen i da ki kotba ki lapen i da ki no ki jing duai ya ki komen ki ongkokong ibu tang ke jing duai ni mla pengarap to filek no firu mi don rengkat bat fi min poisanya ku jaka fin wan ra ka jing job kadai ke jing bisa namar la da ki bo yu boleh hakmat kajing job baru kat kilong balak sudah. Baru kinong duai, badan bentang, ladu kinong terai, kibofer kipun yang aku Hongkong. Ngisu sorong ya kejelam kalian nama news Steve Jylla ulawan rak sisa ya keburom. Tengok hoy keburom ru kandai safiru, kinong ya terbut, kinong ya tresitom menit hadu pun poi kat arbaje iju tep ya kedikabut tahu news Steve Jylla usahawan rak ya keburom juga Jylla blok kawai. Ngamdon ban ai ngaru yaki ngabu utang kata kajing kublai sibun si hajar mu ublai kurku ya bar kot ki bayadon bentar wat ki bayadon bentar un kublai rusak kamar balai kan ni ada kajing job jang kajela jeng bar kawe kublai sibun Kaseng Neutrab Youth Council HYC Krang Area Unit haka step cutway tarik Naiwieng hadian bagi dekat kilalap ya kajing berat pathar ya ki jabo jaban hapo kayo krang kumta na kaliang kaseng kalabo kajing kerpa de ki pal ba nong song snong ya ki ba one year one hat ba de ki nong let nong one banum berat pathar ya ki jabo ki nyut ba de ki tiar ki ba ladap ban pendan kam kenang ban penlong ya kasnong ka ba khut ka ba itenat bat ka ba kot bakhya
Kinong yalam juga HYC kila kentu ya kinong syong yo kiba syong dukan ban lek khoi iki saudong saukun ban iki tiar baladap ban pendan kam ban song ban lum ban berat ban hadasbin baladap penshna ban berat nyun. Ibang atin. Dan ibang ART untuk sendul. Kangu kadam belai pomblang nongkrem joge hima khairim kabala sedang mentala sausngi kalapoi hakasngi kabasan hakabala penlong ya kale niam pomblang yaudo kaknya ka kriam daki blang rengkat keduai kapiran. Habala dab ya kani ka jingle niam hal lom yaudo kabajengai am da paji than na yeng san kilingdo kibasan ki bakrau batri bat ki ba ki ya renti sha yeng sat ban pendep ya ki wei pat ki jingle niam bat keduai kapirat ban penpau ka jing skongu ya ublei nongbu nong thau na ka benta ki jingkur khu ba ula the haka ki ka kamai ka rep karyang bat ka tre ka kata jogino sanshar hima bat jongki khun ki hajar hashitelop ka it ka hima. Haka duai ka piran ulengdo ka hima ubadai na kajat pengrup udem ngon hakmat ulei Shillong ban kerpat ya ki jingkur khu jong u naga benta usim ukme kasat kasunon ki bakrau batri ban iki khun ki hajar haus namban 1 ban bha ka longbriu man briu ban suk ban san ka it ka hima bar ban biang ka ja ka do kha shitelup ka hima. Haka singi khadu jo ka pomblang nongkram haka khat ar tarik Naiwieng kan buat pat saka phur ka siang ka shat ka kemen pat ba haka lumpung hakmat yeng sat haka baki thai sopti na ki saul air jong ka hima khairim bat ki rang masti ki no kjat ban penpau yala ka jeng kemen baki blai ki deken kila sngap bat shashkor ya ka kenya ka kriam bat ka duai ka pirat habaro shita yau lenter bala penlong ya kani kaniam ngu blai dem blai. Rengkat ka khor ka kriam ka ksiar ka ksa ki thai soti kin shat suki jai kan ba ki rang da jit kin shat pelun ban yada yala ka jai penriu da ki pau hajar ki pal ba na jan ban na jengai kin tu ha ka singi khat ar tarik shaying sat hasmit ban sakhi bat ban pet kai ya ki thai soti bat ki rang kan sai ha ka lumpung shat pomblang. Jangan yang menang. Hapadeng ka jingjau umat kthang bat jing benut menta ka singi khatway tarik Naiwieng ar hajar ar pusau la tep don burom ya ka med umartir aibok madur ubala pha bat IT yala ka jing im na ka benta ka sukasan jogi pai ba kari India hashnong lengkhoi hayeng ka kmi ki khun u aibok madur ula pha yala ka jing im hakti jogi nong shun ka hajamu an Kashmir hakah nyau tarik Naiwieng. Umartir aibok madur udai udkhot naka perton shipai Assam Regiment bat labu ya haka kenhun basatar Fire and Fury Co jangka Indian Army. Ya umartir aibok lakha bat ulahe alasan haka shnong maubri ribhoi mingi bat ulapoi kha shalengkhoi. Ula i shadin ya ka kurem bat uwe ukhun shenrang jong u. Ya ka medja umartir aibok la pendap daka balang Catholic lengkhoi rengkat ka jingle buram basyongkun daki shipai jangka perton Assam Regiment. Tuin song suk haga jing shai ke mat jong me ko trai jisu haga hima jong me junom la junom amen.
daga jingai hagi jingkular ukres nyawan bantap yakamet jong ini men ipara jong i balaklat no daga jing shania hublay bala ai jing haki ki baro tongin ya duai bon sapen mi pat ya gane kamet syaga jing janai baga jing slok ki ruput to blay try kan rad un isnai bat un map lot ikilai kilet jong i to kres unong sharai bobha un yalami I shalayeng bansa rengkat bat ublay ukpa jong e jing su to in kemen hangta junam ni duai ya jing duai ga jong try ukpa jong i ubah neng kelong bokoi ke keteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me aga kendo kubah neng ai nge menta ke jibam jong i bahala ke si matama ingi kerengkang jong i umbai Sengap skor kendiap sa kena kowe jeng pun bena barok kemudian hang ni kita banyaknya kena kelenti ke neng kimbet banhiana kena ke pia kiu menta jan barok nama ba let's say kidon kiwe kamu ni lewat tu lah solat kamu ni ani tu start rom batu lemo batu Play me, play him, play. Up. Up. Fire. Talikan. Up. Mission Director jangka Director Drug Reduction, Elimination and Action Mission DREAM ba FG Khuborjylla hakasngin kong ula kendo yo Menteri Ketenat Social Welfare ba Pol Lengdo haswa ba un sedang no ya kakam banyak kun persya ya udrok Khuborjylla. Habakran berkilat patai Khubor uba FG Khuborjylla uba dairu uhe pulit barem Khuborjylla ulayat ho uba hakini kendiat sngi unlum no ya kajingyalang nagabenta ban pentulun ya kakam syakmat. As Mission Director of the DREAM project. This is a project which the government is very keen to have to fight and combat the menace of drug and basically to ensure Meghalaya, a drug-free Meghalaya. So we discussed a few, this is my first call on with the Minister in charge, and we discussed a few suggestions, things on how to go about it at the moment. I've apprised the minister. We're hitting the ground running, and I've already called a meeting of a few concerned citizens from Shillong, NGOs and students next day after tomorrow on the 13th at the social welfare, and we work out a few projects. The idea is we want to see. It is very close to my heart, this particular. I want to see our state free of drugs, so which is why I accepted this post, and we'll try our best. Although I have to be very frank about this, that results will not be seen in a day, not in a month, not in 2 months, not 3 months, maybe in a year. But
we will start something. We will try our best to move ahead. Badak itu ki Khubor ngelapoi syaka bakut, tak hadu bangin daya syambiang kublai shibun.